megalayapost.news. Pentrai kamna, pentrai kamna, pentrai kamna. Kasur jengki paiba nagathan Western Ribhoi mentasngi kala sawa jambha ban penrem ya sarkar pada katanan MECL halor ke jingbomla ban penbiang ya ke boarding batikana baki paiba ki kendu jinge na ke jingbom biang ke boarding ke baki ha ban sha na ke por ha ke tigathan Western Ribhoi da ke jingsong khia ke bajor ki paiba nong shnong bat kentup na do kinang lam snong kinong shnong bat ki khna school mentasngi kelai mi madan banjat paiba bala alam khmat ke HYC Western Ribhoi ban penpau ya kata ke mensim jong ke jingsong khia halor ke jinglip boarding bakha kha hagati ga than hagani jingya paiba bala pulong de HYC Western Ribhoi la pulong apatar khma hag baki paiba bar ki khna school kilara de plakat bar ki banar ringkat ke jingtho ban perem jor ya ke jingbom biang ke boarding electric bar hagabai ke banta gla dawaru nak sarkar banak tanat MECL bade banbu no da ka lifeline KV power station khnang baki paiba kin light na ke jinglip boarding ke bala kta habaro kileng kinong kren nadu orang ba shnong ke patar khma ba pitalman thank you president ke HYC Western Ribhoi uba RC thank you lembar kibai bala ajing kren ban dawa nak sarkar bade ban penbiang ya ke boarding electric baru ban bu no ya ke lifeline KV power station khnang ban light pat ba nak jing syakta ba jinja nak jinglip boarding ke bala syakta mental bun pausnem Jongi, kedai bensim, ya kejingi kli, ban penbiang, ya kene kejing norkam, jong katong Western Ribhoi jengi, baka badai Ribhoi semi kejongi. Kata kene kemana lagi jengi ngana kuah pengarat terang, barga buru kejing kerpan, ya kinomi khmar kejongi, lai dia mana denisi, ban kren, ya kene banta, syah badai pe, jong kene ka department, kabadai pe ya ka boarding electric, kabadai ka MEPDCL, hapo megalaya kejongi. Idai ban kren, omda mesti snap, dai ban kren, ban penbiang, ya kejing dawa, jongi paipa. Kipa baru kita nak megalai, berartar nyariong, lari pai, habis dah bikin raskol kejongi, kita kai bersusi bertang kemansim, narba kejing tulai kakak, kapelong yang kipa, baki kon, habis kelai skol, ngila berang ba, subur kejing jongi yo, subur kejing tu, kipa kalat nak kejing kejongi, namar balai, ikhlas skol, habis kikai ikor kisah kejiki, kita kami kejing syai, barang kita rekam bagi cukup bamta, ngila kami megalai. Yang sesuatu bagaimana nak kamdon, nyula beri terkam mereka juk ke bamanta. Nampak juk ke bamanta, kerana juk online. Bagi siang kita, kirang basiang, ni kira kita terkam baru. Kita terkam lang bagi lain, lang bau tawar. Lagi ni kamdon ngiterai, bagaimana aban posisi noro. Dek kadu lagi juga, ngasih beri kawai kesur, kawai kejemur, ngirawa sarkar. Bagaimana pendiam no, ya kerana jino kam kejangi, kata kalau haban kong kerana ka MEPDCL. Bukan penbiang no, barang juga por, ngidawa. Bukan penbiang ro, ya tau thar kebi, ubala bola ladu life house na mercua, karena tu menta, pala beteri kami u. Karena naga yang jongi, kirang basrong, naga yang jongi kibi don hakiri kasi, baro, ngidawa, syak sarkar, dalam penteri kam, yagri jong kamu jongi. Bari community, bahadir jong kari ke rani ke jongi, bahadir ke jong kari ke kubur, kepada lain jongi ingi, pasar syak sarkar. Kasukar ni dor gijing tubu bahkan piang ya kene gijing kejongi kadai ke jingpang kabla slamba hapo kane ke dong Ribhoi sabngi kejongi kabamla banyo adawai lano ru langi la persyang ban check up langi la persyang ban ai dawai langi la persyang ban le gumno tenrai kane ke jingpang kabla slam bat kabamyo ya ke jingkot hadu menta kadong kejongi kadai kadong kabla bun bah kisnong hangne Ribhoi samngi jongi ngidan kumba shispa tunli ai kisnong hapo kane kadong kathan jongi bat hagane kadong Ribhoi samngi jongi gidan shibun ki office sarkar nadu ki block ka civil subdivision kiwi ki office sarkar ki school ki college bat kham tam lilai ki lat jing sumar ngi bangidan ki sub center ngi bangidan ki PHC bat kham tamru ka CHC tenrai kat kini ki jingden kam mangi ki paiba jong gade ka dong Ribhoi sab ngi ki jongi ngi shale akai na kawai ka por sha kawai ka por ngi sha pan thamaya na kawai ka por sha kawai ka por hoi nagaliang na jongi ha ka khat khandai tarik jong banai ba pra jong snam arjar arpsau nagaliang jong Western Ribhoi darbar
rengkat bat kisang balang ki badan hagane ka dong ribhoi sem ngi jongi ngila penlong ya ka jingelang bat ngila khot yo SDO jongka MEPDCL hangne po dorbar sinong patar kama ka jongi bat hadin no nagata ka jingi kren ka bangi kren nagamanta ka jing jong ka jing bombyang jong ka like ka jongi naga jing ka bomla ban penpoi yo 33 kV ubalale mentala bun sne menre ubomla ban penpoi bat hagata ka jing kren nagaliang jong SDO ula penpau baga problem ka badon kalong satang hasinong tasku namar ba ki signer electric ki haban yai lang ba ka sinong tasku mangi hagata ka ski dagawai ka sur nila penbai ban lej ban pelong ya ka jingelang ban le ek joint inspection ha ka sinong tasku bat hasinong tasku nila yo ban ye shonglang bat ki nongelam sinong jaga sinong tasku rengkat bat ki try jaka nagat liang jong ki try jaka bat ki nongelam jaga sinong hangte daga jing slokia kila ai slobha ban pomno ya kita giding koi kenang ba onla ban pemyai yo line jong 33 kV but hangta ha ka jing kren ladon ka jing kbi LMT but ka jing kular kata galong before Christmas jong sem arjar of saw ka dong ribhoi sem ngi jongi kan yo no yo like lengba 33 kV henry ka sosi galong ba hadu menta lajan poi sakawai pat ka Christmas jong sem arjar of san ni kren yo 33 kV nagaliang jonga hagawai naga jingelang ga balong hangne apa terkema haga balawan nagaliang jung DC ka DC connect nila ikran naga tiga poru tenrai ke jingikran ke jongi nagawai ka por sakawai ka por ni bagi sulong tang ki jing persebe kanam poi syai ru pi kibon ki sidong hapa ka dong ka jongi bat khamtam ni iru ba kita iki sinong lele ki badan sa border jong ka Meghalaya bar ka Assam kita na jing kimyo egalai namar bak nagaliang jong ki jon hapo border bar ka Assam kalai jong ka Assam ka Khambyang ki bon ki sinong ki badan hapo border jong Assam kitan yagalai na Assam but kadaw kalong ba balai kitan yagalai ka yo na Assam kadaw kalong ba kalai jong ka Assam ka khamti kena banya ka light jong ka Meghalaya but kum ka jiyo jing tip jong iro baga bilai na Assam ka khamtu na banya ka bilai jong ka Meghalaya ka jing kali kami balada kita ki snong ki badan habordan jong ka Meghalaya baga Assam kitan ye ka light na Assam ki yoro wala shai ski ka bilai na Assam hato katay ka jaka ka jongi kam shaklun mo haga sarkar Assam kumangi ina hagani kisri nagawai ka por sagawai ka por ki jaka ki bana khapot ki jongi ki shaklun haga Assam namar na kata na kaliang jonga nga kentu ya ka sarkar lengba kane ka MEPDCL bagan shimkhia bala kumno bagalai kane banbyang haga dongga thain ka jongi baru bagi snong ki bana border kinom tan light naga Assam bayo lese lengba ka nagi jing sha ban kimen lang baga light kita ki snong ki badan hapo border jong ka Assam kin sha klun no sha Assam. So if we arrange it chronologically, we the citizens in this region were facing so many problems, so as students as well. But the speech that I'm going to deliver is based on a specific issue, that is the irregularity of the electricity. But the fact is that we in this region, we do receive electricity, but most of the time we receive it during daytime. So as students, during daytime we spend most of our time at school learning new things with our teachers. So we don't have that opportunity to complete our works, our school works, and to prepare ourselves for our upcoming exams. So we have no choice but to prepare ourselves during night time when there's no electricity. And this can deteriorate our students' life. And most of the students, they fail, even though they're not supposed to fail, but they fail because of this reason, because they can't even concentrate in the studies properly. And lastly, we hope that from this rally,
we hope that they will hear our plea, and we also hope that ministers concerned will help us to give us regular electricity. Please try to understand that we also need electricity in this area, not only the cities, but we also in these rural areas. As we know that the little ones and the students are the future of the villages, the states and the country as a whole. So let us help them by providing and giving them the needs that they need right now. So with this, thank you very much. Tengah ni nakaliang surasnong tengar. Ban ai ke jingkeli ya kini kinung tre ya kalai bat kumjuru ya ka sarkar mi kerpat bakan pek bat kemi lam namta kane ka jingja ka ba sosat hangi ki duk ki suk kinong chong thau ha ki ba ide sha kinong kendong ka jingkeli ka ba kinong kong tam ka long kumne ba balai kalai haba ka poi ki belai hasnong ha thau kam chu poi dau tau bawan ai dau tau nong belai bawan ai ka ya ka belai henry ki chu poi hadukan teng ke belai ka ba man dei man tau benai ka poi hadin sau benai san benai kalong kam ta ngim itu we tau bawan ai belai ban ngim itu we tau bede watrei bopek ya ka lait jungi saka snong jungi tikadau ni hangne ngi kerpat ya ka sarkar bahkan peklam ya kinong mi khmat bahkan peklam ya ka snong ka thau ya barok khoi bat kham tam ya ka snong ka thau jungi ka long sisa ka jingdo nong nam ta upai ba nong snong ka thau jungi kumju ro sakawe ro babalei pat ka belai ka poi henry ka belai ki shudro blind nang ne na office na po patar khma kim wan pek snong hato ka don light ne kam don light snong ha thau ro kim pek ya kimetar henry ka balango aingi babalei ki shuwan tang man poi ka belai bat ki shudro bai nang ne na office Im itu ya kita ki nong wan I like im itu ya kita ki like man im itu ya kita kata posnam la kana posnam shu mentang im itu basa ka weiru mentale sekti ka dong jungi hasnong jungi ka wei ka dong ka don ka bayo like bat ka wei ka don bam yo like kata ka dei namar yakini ki bayo like dok ka don bayo ya kitu ka like DPL ka wei pat ka dong kamyo namar ba katu ka mesin ka barem kala teman bapli kabor jengka kalde ben kit tang khendiat henrei haba ki pen kit ya ka hadu bakamla kit bor shu menta kala do bat menta sistem katu ka mesin kala do bat sai kita ki bawan pek ki bawan khimi kane kalong kalat ka kabu namta jungi ke snong ka thau jungi bat baki sarkar ki sutho lam ki nong mi khmat ki sutho lam ba kin tre bor ba lam namta kane ka jinglanot jong u khon ben reu bo shong ha kane ka snong ka thau bat ha ka thai western bro ka wehin kumjuru ikerpat ba kin tre sitom no la ne sakmat ba kitu kinong tre ru kin wan ha snong ha thau ha ba ki wan man ai ka belat ki de ben wan ha snong kin pek ya ka metar bat kin ai ka belat henrei ka balango pat angi ki suan ai bet nang ne direct nang ne ki bu be ya kataka belat nang ne na office bat kisa pun poi hadukan ladukan paro omdon man utau nong ai ka supoi hadin live nai sau nai san nai kata ke belai tengaru ngapes ngau sapi tangkini kintin namar ngilas ngau kumba hasnong hi ngilas ngau sisa ya kata ke jing ki pai ba langsung snong kila yam kila sus diau namar ka jing du nong ya ka like namar ba hasnong jingi bonsen ke de ke snong ka ba ade ukaput bonsen kam juyo ya ka like kaper na kiwi kisnong kibadang long ka session kidang yo andre ha kisnong jingi kalat kam judon da kisnam kam judon takadaw ngi kerpat ya ko sarkar bakan pelam bakan khmi lam nam ta kane ka jing do nong nam ta poi ba ha kisnong thau jingi ba kane kalat naru ka khat khandai terik bunai agos ajar apusau hadin ba ka western dorbar bar kisang halang ba pher hadin bangila dep dan pelong ke cingelang hang ni hapsar khma na kabenta unit 33 kV ulan ubat mai te hadin ke kran jungi ke bala slam ha nilayo ya kata ke problem but USDO bade pe sekne ka thany ong ba ka problem hi ke debit tang tasku te kumta da ka we ke jingmut kinong kum ka western dorbar bat kinong
kini ki seng balang berper nila le benjurip ha ka arpul terik te habang la poi hang te ngi isu sha ba kini hagan nanti ya une u 33 kb kidon ki per jong kini ki dingkwa jong kini ki try per ba une 33 kb u ya lengba nang tanah per kini ki breu te kidon kumban rejeng e hang te hapot tasku ka ba uyaj une 33 kb lengba kini per kwa jong ki te hadin bangi lai dep ikran seni pha ngikum kinang ram snong bat kiti try per hakatiga snong te da kami kejengmut ba kini kita try per kila syak snong ha ban pom ya kita ting kuai te hadin mai ada ban pom ya kita ting kuai te ngila yo ru ya kata kejeng ikran ke ba seni pha ba kum kejeng arab kita ban yo kum ke bai budia da ke bakin ban poi ya sumbai kuai nak banta ban bujli ya tu kuai bla de pom hakti kecaka te ya kata ring adap kular bang ila dondo ya kata resolution ka bang ila adap san la bagi seng phalang berkumju ru ka Western Dorbar berkumju SDO te ka balingo kalong haduk menta ya ketika caka ing adap pen ai bat kata kalaju haduk menta klempat la ben urlong ki ong ba ka problem ka di atasku henry pas ka tasku menta ka problem kanom dan syu henry ka problem kalong ling bagi departemen jongka nek MEPDCL kabakam sentri kam hoduk mentah tengi karpan sya kip bor BDP sikim minister DP ya unia 33 kb bakir sombha man pentri kam no namar ba kum kadong Western Ribhoi baro ngikmi lenti balang ba unia 33 kb nginyo ekje sekri ke hamha bat kaba kongsan namar ba ni 11 kb unam la mensupply namar ba urit and ring kimbilanti balang ba ni 33 kb unyarap ban penyo hanya gejeng mentoy ban ngi scam ru by SDO ibali in charge ni tip hai kata ma yeru isuntuk kham hai kan jing e jungi henry hadu mentangi iba ya kana gejeng kular hapring jungi hajing jurip jungi ru hadu mentai gin la ban pentri kami lor kata gidang don sibun pat kiwi pat kibenta kum manakasnyong jongi atas kungi la debu ya gajing tho ba kidon kipus electric kibala slam hai kibala sarang kibala jankelon kira ada banbu gajing tho henry hari mentar ngi kempat yo ide kipus henry kener kuwi kalau gajing ma da benta jongi ginong snong hi anda ba ne senar ni upus la kelon kendon hi ke gajing ma ka bakrau ba ab ingi ginong snong te gajing karpat jongi kum kinong senang hang tu ba ya mentahi ka problem kamdeshu na gitu raja ka henry ka syong stang ha ka office jong ka MEPDCL bahkan pentrai kamno ya net 33 kb berkumjuru kum bang ila dab dekran syakmat men semsnem ha ka arpo tarik benai bapra arjar apusau bala kelong kumno rikin somba ben penpoi ya u sombai kuai kumba mujri no bat kita boleh pom namar sumber kuai banyak ada pom kita dong kumbasis pa tam tenrai ada pom henrengi kita ngarap beli larang ila du kat kita tenrai kuai kalau gak cinduk muka bakrau ini namar bangi sendengi iem dah kebangi tung yetap iki deng baki so ki kuai te nang tongi yo ya kata ke ba ngitu stom ban Christian school ban trai kuno kamru tengah karpat baling ba kani gajing keren kani kapor bato keyboard bedepek ya kini ki ya kani ka electric ke MEPDCL ke sombha penbiang no ya ne line 33 kv sia kani kadang Western Ribhoi jingi baro pada skua abang kani ka relibar ka signature campaign ka baralang jikum ka sang nyutrap yut council ka bangi perlom ka siang ni po patar khama kadai halor jong ka jing bombiang kalait ka bagi yo akit apo ka Western Ribhoi sim jungi bada juga poru ka jingbum trikam jong mi kivi tri ubala aslam ka jingdawana yang jogi pajba jong dong Ribhoi sim jungi bad ha juga poru ubala pentrikam marsi cang undi kivi tri henry ban iPad ya ka jing syai ka bapura leng ba undi kivi tri iklan pat yo ahdo mentah kumba ginong keren ke baris kmat kala keren kala ban ya habde bar ka jing pentrikam kivi tri bad juga poru kum ki noilam seng balang kibron hapo jong dong Ribhoi sim jungi ngilai simenta kumno ban pendap ya kamram ha gede bat kajing bomla jong katrat MEPDCL ban pentri penyait lang bayo ulan kibi 33 kabron kajing ati snong tasku
ngilai si mentalang baru koi kiseng balang yang jong Western Riboy baru bat ka don ru ka jing san hang tu rengkat bat kitrai jaka ban penlait ya ka jingai jong du sainar balong kibi 33 bat ka jubab ka bayo na liang ka office MPDS lang ba SDO bawan ban mi khmat ang tu ong ba shwa ka Christmas jong arajar pusau on pentrikam no ya udah ulan kibi 33 Henry ka basul ngok kalau haduk ini sngi udah ulan kibi 33 uklan pentrikam hapo dong Riboy semiji kane ka bu jing e namar tak daw mentagasi kadai ka rally ka bang kadai ka jing sedang aku aprong pi kadai ka jing sedang kapat dai ka jingkut bat ka jingkut kolong hadu ba kanai ka jing dawa jungi kanda urlong kata kadai misik ka basai ka bang aku ban ong sya ka tanat MECL ba kum juru sya ka state government ka jungi kadai ka jing sedang bat ka jingkut kolong hadu ba kadai ka jing dawa jungi kanlong ka bajob hangta ka jingkut jungi liang ka seng rengkat ba ki pai ba jong ka dong Riboy simgi jungi bat ha juga porong squad pendip ba hagini teo benwan ngila ada bu appointment ya minister in charge jong trat samboding Henry namar ba udang don sabar ngin padio ka jawab jungi scam hagi si ke bamenta unsawan ban po office ban shong po office u badalang jungi ru ngin siyo ban kendu yu rengkat bat ki pai ba jong dong Riboy semgi jungi ki bela ban yelit lang bat ngi kum kaseng bat hangtangin sapen pau yu ke jingi ka bang ngi kendu bat ke jimum trikam jong bi kibi tertri bat ngin sasumit ru ya ka city ka bang ngi na liang jungi ngila pha sha ka trat MEPDSL hapo nong po barang juga porok kajingnya sancong baro kirang bak senong kibadon hapo jong adong Riboy semgi jungi rengkat bat ka Western Riboy derbar bat kumjuru bat kiseng balang ha ka ba gi pelong ya kena jilang hati kita sku swaban pom ya ki dingso ki dingkwai jong ki pat ba ki basang wasa ha ka tutan kadang de mesek ka basai ka bang aku ban ai ha kena ka porum ta Megalayapost.news